Kỳ đạt chứng văn utrai menta chỉ sa kỳ la ha chan jing ja menta ba i shir khai la nang yai pendep tin u blay kỳ đạt la ha ka pel thai menta kila nang pa to pen kra no ko lo jing wan jong u ka la ha jan sun rang ki kli ha utrai jisu ba kut kum no kan long Inja bun kitma bat jing yap them ro jing snang bom kut cho jing kan yu ju mai sao dong ki jaga ulaya tu lupa tu tip ken haba kini kija kala jan jing wan jong a ki long kiss me ki ba kha do ngim dai ban pen slam show yo ba kan den un wan menta la no ai la da pi berta jing wan utrai shaka pel thai ha ka bu rom ba kra ula jan ba un wan kum no pile rai no menta sun ram ki kali ha utrai jisu bakut kum no kan long kinja bun kitma bat jing yap them ro jing snang bom kut cho jing kan yu ju mai sao dong ki jaka ulaya tu lupa tu tiken haba kini kija kala jan jing wan jong a bakut kum no kan long kinja bun kitma bat jing yap them ro jing snang bom kut cho jing kan yu ju mai sao dong ki jaga ulaya tu lupa tu tip ken haba kini kija kala jan jing wan jong